kawei ka longkmie kaba 22 snem ka rta, kaba la tip kyrteng kum ka Shivangi Saklani, ka la shah kem ha ki pulit jong ka Haridwar hapoh ka jylla Uttarakhand, na ka daw kaba don kti ha ka jingpynïap ïa ki arngut ki khun synrap ka jong ka hi mynnin ka sngi U Blei. Te ïa mynta ngin ïa sngap ïa kane ka khubor haduh ban da kut. Dei mano ba pynïap ïa kita ki khun synrap kiba dei ki khun jong ka hi, bad kaei ka daw kaba pynlong ïa kine ki khun synrap ba kin ïap? Katkum ka jingïathuh jong u heh pulit jong ka Haridwar, u Pramandal Dobal, kane ka Shivangi ha kaba nyngkong ka la kam ba ka la mih kai na ïing hadien ba la pynthiah ïa kita ki khun synrap kiba dei ki khun kynthei. Hynrei ynda ka la wan phai ka la ong ba ka la lap ba kim tip briew shuh, bad ka la leit rah wut wut ïa ki sha Dev Bhoomi Hospital kaba don ha Ranipur, ha kaba ki doktor ki la pynbna ba ki la khlad noh mar ïa poi ha kane ka hospital da ka jinglyngngoh halor ka jingïap kynsan ka jong ki. Kumta na ka liang u kpa jong kitei ki khun synrap, u Mahesh Saklani, u la ujor syndon da ka mukotduma ha Jwalapur Police Station. Kumta na ka liang ki pulit ruh ki la shim khia halor kane ka mukotduma jong une u kpa jong kitei ki khun synrap. Ki pulit ki la peit bniah ïa ki dur CCTV, ki la jurip ïa ka ïing baroh kawei, bad ki la kylli jingkylli ruh ïa ki para marjan jong katei ka ïing. Hynrei ki pulit kim shym la lap satia ïa ki sakhi la ki don ne em ki briew kiba nabar kiba wan rung shapoh katei ka ïing. Hapoh ka jingtohkit kaba dang ïai bteng, ha kaba kut ki pulit ki la lap ksai ba dei hi ka kmie kaba la pynïap ïa kitei ki khun synrap arngut. Hadien ba la shah kem, kane ka longkmie ka la kam ruh ba ka dei ma ka hi kaba pynïap ïa kitei ki khun. Bad ka ong, nga la pynïap ïa ki khun namar ka jingïam jong ki man ka por kaba la pynlong ïa ka ban sngew jynjar bad ban duh thiah duh dem, khamtam ha ka por miet. Bad ka la ong shuh shuh, da ka jingsngewsih bad khlem ka jingïarap, ka la pyrshang nyngkong ban pynsngap jar ïa ki da kaba pynkhih ïa ka jaiñkup. Bad haba ki la bteng ban ïam, ka la pynhiar mynsiem ne pynïap ïa ki da kata ka jaiñkup na ka jingphla ka jong ka ha kaba kut. Khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki video.